Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now, see you whining, grinding, all on the floor like that. Kapuran kabalong hagaju kapor ganong tau penwandur ya kaplim kasi kapala ay kerteng kular. Kala khot lawers ngobha ya kipait ba ka bri uhnyo trap ban ay jingkersyan met bat mensim da ka wan ban pej ya ka ne ka film. Ya ka film kular on sedang pen ipait ba nado ka sngi thok ding ka khat santarik unai weng ha Biju Cinema Hall. Kani kapuran ka kerteng ka Sophia dok tedong. Kabala shim ya ka benta bahakman bat uteng shop daulu paya karyem. Kiway giting shop kipuran gikentup yau Eric dok tedong, u Rocky dok tedong, bat ikong banatimon maulong, ibala shim ya ka benta kum ka kemi. Kini baro gidei gibala juya dan mentah ka kam ak film, bat kila penpau, ka jing snguhun, bagila la ban pendep ya baro gijing penkre penbit penbiang, ban peni pait ba no ya ka film kular. Paya, ngakwa ban ong jing ong tia pi. Ong keng ke fi kwa wanong. Uba ye jonga em ulong bahan samba. But uba bahajing long uba start. But uba kloy ru ban ya ban em nak benta jonga. Sakweru ngam kwa bandan mano balek kulmari phi. Balai. Lamar piru bayong ta. Kichu ong em yong te yong tang ba yong bang ja. Rocky, finish him. Kato kalakot ka jing im jong me. Kakateng jonga kadai Sophia dot terang ngasyong saang te hano silang nong thamai. But ya kani ka film kular ka bangin sa shen kadai ka bala produce da manga la direct ru manga hapo jong ka Sophia's Picture Production. Kani ka film te shubatai lingkot mo khandian mostly ka base be ya ka human trafficking ki drugs and ka love story ka dan be hi khandiat nambar film khasi te ngila te rupa hima film ka love story te kam da kham kata kam da kham pen kring than mo ki pai ba te ka dan lang ka trafficking bar ka love story ru khandiat ki dan hi ki scene ka to ka ne bangi shoot cha Dubai ru ma kan ka film mdei bangi lek khnang ndai ko bangi lek kai kom to namar ngi te manustam ki ngi shit lek kai be family kom ne te ngi shoot artat kan chatai te kandiat mo ka ni ka film nga ngasi mentak mo ka kami te kami jong i TV actress ma i klam lapman aisuk te kani ka film ka story jong ka internet nomor ka jing yade jong kini ki aktor hi kalong ka jing itu tau jong kin nang kalung kana te dakila ye he apre long ka poi kimi kendo show te habakut kata ka jing ang not iwai ka pen urlong kan nya kata ngate ngasutenan man mentah ki film nomor ba mri tangkani mo labon teli ki film telong ngam so per show ngam so pela show kal along ka jing stenat yanga ngan si mentah ki film kasi ngate kamde kesing banangkong jing sha nangkong ngasim ki film deport nadu balang long kana school kai cinema jar prat rang start was sedang ban film kata ada film war jing tia shathe te hadin nang topat ngapoi nobat jong ba ebor mi muksor house ne marjar khatsan ko itu te hadin nang to ngeliok ban shim ya kato film maya delut hadin nang to ngi point no sa ka broscope te hadin nang to point no hagani to hak music video ki la doni ka to katne long ki bat production okay kata hangate kamde kesin ka bening kong ma kasin ka bening kong bang asyid benta ka de kini ki album khasi ha kasnem ar hajar san ar jahnriu di ha kata ka album ngalong kumunong shot kan bang ngi tibet bahan shot buru aspara long shit kai hi ban shot la dia wat ha kini ki function ki bonora po school ha ki college ki university ngi shot bat ngi job gadon ka jing shot ya thong bang ya shot man shwa sha dauki sha pun utslang ya job baji di na kan ni ka jing shot kan inspire but ha ka joko poru ngami khandiat ha kan ni ka film ka daw kami chunga ka long tang lai phau po shiminit ngami akan film ka daw kan tinang tu kan dia nga don ka jing tibet ha bangan ak film
te dia nga kwa shu kan mangan jam sakmat akan dikakam don korul jong akan diat ke bang adon hang ni kalong kum hakapor baki don kenika college week mo hapo college ngalong kum wei unong yesimenta ka college week kan kum host ngalam ngalong kum noi kai bat ha jo kapor ngo host ya ka program apa ka don kenika college week jam menikang dulu ni film ka direction alor ni film kebiang nomor ba kumni di bana kuliah ngapule kelas 12 hapo Shillong Commerce College te kaila tu ben nakki baca mak min sahaja I'm in love. Ukunta se paong pan, pamukha ban igyan no ru. Patep em hakashis nam dan kanu ayom. Kumta kadat kapore keke baro. Taro nga lakhen, makhen ka han yutep. Ngaklem pos new ya ka hante kme. Kongosi nga. Nga pos new ya nga bat ya pite. Ngawut bando ya pi. Long shat thu ta parok jung ukin ai. Ta tum ye sikin ai pa to samla jong pa. Mde ai kumta. Ngaro nga ite pi. Rika, boleh fikir ni Kumta? Nabat pingdi touch perlok. Bat ngamlai ruban EAP dale ruem. Banga produce hi te kari ka baning kong tang ba bat kiwe ki director nga laju akma kumbat jong ba ibor mi mukso na ste po jowai umulong ba jong ba kraw bok jong ba Kevin ir nga la ya don bentala tang ba mga la don bentab ro ba kitu nga la ngayale ban kelib hati naki ngalong ngakwa ati ban tip syapang kan kam film mo kalong kumno mal kiong ba ka long ka penyo nong pa ba dia nga yo ayu kan ki suggest kan yang ki advice lang ki ni jong ba Kevin kiong ba da fi producer ka jong la jong te ka long ka best dia kami nong ba dia nga sedang kan ka we be inspire ba pat yang ngai di ipa mo bam ko ai duar blai di ipa jong ngai ship inspire ba yang andu masyana bana du por bangi dangret mangi boros para am ime du jong ai di batreh po All India Radio ha du darshan menchwa ishet ime jong ai nang ha ban thau jing rai ime jong ai shet yalam bet ken yang ish para ban le rai po du darshan por bang tre ime du ishet ban thau jing rai ekom tu am ni shet rai tingi don ki men at kami ma kita ru ki dei mencham pada kam da pau te kini ki papen isana ma kidang dei ki por CD menchwa ki shet penmi kan ki music album kini te mangi boros parang shim bantalang long kum shi family kan ni shim bantalang kum kadon ko ka album ma ka balarem ka shijunam ka don bor tu ka jungrai tiu lili ka tur ka dei na po family jonga kan long ba produce i tai man ak me ngai tai borderloi dot tang te la de be na po ka family jin si tharai pai shadu phira dot tang ru kum tu hi actor mangi la yas dang lang wit kum nia kum ta hi nia trei lang wat hakani ka film ru idon pat hang dia ka film jonga am ka bun pa ngi don pat lang shiba hayeng bai mar ngi wan ka family ka bahe khandan ha tang shik sung idon kumba 80 plus dai 80 plus tang 60 plus long kitab long bai bat ki badang im kan mar ngi wan ka family ka ba he hate di phira dot trong ban ngan ngi di sprar ka metra di ide ma ihi nikong do ba penslor kan yang ale abet ngani da loss pat komno ma yam jude ban perkhat ya ka loss sin ba fila ko ban left ban tik res de ban le abet long i penslor te nga bat iklo hiro ban shim ban talang ban nga kan ka film kata kelak me ka bhaba delete na ban ngale format nan Kabiang ni kejuruai. Mensin jonga ka kende ngas ngap ka syadam ka kti piwan biang sa shise hakut syadam Kelayu don't know mat bat mensim kipor kiwan la biang sa shise te yakani pat ngila ambil nadu pas dang hi kum ketim barok kowe ngila perkhat ngila pelijimut kum no ban penwandor mo kata kom te hajing don lang jong i director producer kum ju ngila ya syong lang barok kowe ketim la perkhat hi te ka ni ka ombi ka film hi kalong ka pair khandiat aki we ki film khasi jong hi mo ngila wanong kum bang sai ong ba film khasi lang nya man pe tang ka jing i long kum ta mo hangani te ka compare khandiat mar ki don kum bala deb ong mane ki don ki baya delang bat kan society bat ka wade ki student ro kaya happy kandiat ka long punta
pada ki bahek ru long nadu ki batrai force ki ayur kayak haplang hang ni long ta ni thu nga pada kong tren aku boroskop boroskop nomor ngaruk dan bentang di kemi kan cuma skap itu tengah pada tu nga aku mu dakar ni dakar tekepat jung ini ru kolong ke bala entertain bah tu kepor kilong ki kemudian sudah temu tak ada tenang tu nya sedang kecik itu on badi ti sakot yang akan nikah kular mon si menta bai kong Sofia nya kan hang tu hindai aka tu kabur of skap bat menta kan kibun hi dah moy kita waso tenat padi kong bana ke baso tenat hade tu pa syut po mau pat kepat jumpa bagi apa ki ngamla kelat itu kepa nomor ba ka dialog pula bobling nomor biti bakam le syutia temo te ka dialog kalong da kumbai ti tu la kran kumbai te ki dan ki pat kena kan so ki ba tong ba so tenat bat omi kat kum ka jing tho script kam ya o imla tong ba long I keren da kum we re ka hapat kawan pada kan ka jingmut jong ka karakter mo ba pia ko ha kala dei lang hi namar ka passion runi ko ngashit kwa mo bandan bantakin ki karkhana na film tang ba syong pada masya pengadang puli ngam dadan porthan kadai lang ko ju ko por hi it comes hand in hand hi namar manu hi ban kwa ban le ka kam khram yo anong ma te kadai ru entertainment ru kadai ba kala long no one of my business ru kan kala long no ya kan ni ka film kular ni la ada penbiang dona dong syadong bat ni sap peni pat ba no shen mentah ka khat santarik u benai November arjar arpusa hang tei hapo biju cinema hall kapor kan long ha kapor khat we steng min step nang tare arsteng jan miet san baje bat nyo khat san kapor min miet kan long daily show bet kan ngakarpat ngoret mo kani ka jing karpat jongai ki pat ba baro ba ki sobha ban man kershan lang kan tame ki film khasi namar ki film khasi man taru ki lalong ki bai tenat bat kumju ru bangin nang kham kiyo ngi nang kham jam shakhaman ya ke ka bangile te ngakarpat di phi baro ba na ya thau than ki jing baklai jing do na jongi ma ha ka jing long briom dan hi bata ba biang ya kata te sobha ban ya pelaj por khanang ban wan pet ya kan ka film tapi mlat makan min sengiru pendak kam shwa sawan jan biru tanggat tai ngaru nakalyong jonga kum artist juga ni ka film ka bangal ak ang ni ngakerpat iki colleagues jonga ki ba bat kumjur iki kena school iki parlok ki parajor bat kumju iki bahaya ngasem jonga bakin ai ka kti ka diang ka kti ka mon bakin wan ban support lang ya kan ni ka film ka jongi te kum we ni ki artist ni film ka jing kerpat kaba scam hi bafinya on page ya kan film naka college hi gawe mengalej mengkuliah ka Shillong Commerce College bat ya ka bang tre na benta ka ki ba ka seng samla seng si nong tmai madan ting pulun kerpat semure diki ki bahayang hasam perlok parajor bat ya baru hi kan ki brio bikin ya krishan nang kini film kerpat mah ya ngabu jing kerpatnya baru ki ba nadu ombek kasi jantia hi barok we war jantia kumju ki perlok projor ki prasinong prathau ki kor ki jai ki kha ki man barok ba phin song bha ban ai ka komensim ai lang yang i barok kum ki artist jong kane ka jom ka tim hi barok jong kane film kular ka bala shna la pawando da ki mangi khana samla amdai shu kalong ki ba ki bala het rangi khana samla hai tengah kerpat ka jing kerpat jor kalong ba phin song bha kum ba fila kersan hi yang anai ya kong bana ya Sofia ya barok he kumba fikar san ya barok ke film khasi ki lokal jongi te fi song ban ai ka jikasian ka ju mo yangi
te kendiat mo naka liang jongi ne jonga bat naka tim hibro kawai ikir pat kanya ki ba kinwan ban ya kersan ban ya ai ketika mon ketika diang mo ban ya kersan film kasih da kawa kiwan pehi nama ladangi batai ru kam syu mo lada kiwan pehi pelong kiyo ban sngap ban pej dala ki jong ki khamat bakin bisar ya tak film ngi ba ak tengi so bangi la biang palat re kasyong hapaj bahi bakin bisar kalong kumno ka film kalong kumno ka story te ngi kerpat bakin sobha bakin wan khanang mo bakin ya kersan namar bangi pej mentahi film kasih jantia jeng kilanang kiyo haboro kiliang hi kim ndaduna syu hi kata kasyong stang pej ba kan kata kai baro I'm in love. Okumta se phaong pat phamukwa ban igya no ru. Patep em hakashis nam dan kanu ayom. Kumta kadat kapore keke baro. Tarung ala ken. Mekenya kahana yutep. Ngaklem pos new ya ka hante keme. Kongose nga. Nga pos new ya nga bat ya pite. Ngawut bando ya pi. Long sha thu ta parok ju uken ai. Ta tium ye yikin ai pa to samla jong pa. Mde ai kumta. Ngarung ai te pi. Rika, boleh fikir ni kumta? Ngabat pingdi touch perlok. Bat ngamlai ruban iya pi dale ruem. Kata kelak-kelak me. Kabhaba delete na. Ban ngalain format senan. Kabiang ni kejuruai. Mensing jonga ka kende. Ngasngap ka syadam kakti. Piwan biangsa sisi hakut syadam. Kelayu dok nut met bat mensim kipor kiwan la biangsa sisi.